Ini imiin ibariam jan kersa bakatam mokli. Pila bani I kat ba edang yam pangnut ya kibahieng jang I kibalayam nakadaw ka jing pulut ding ha ka jaka bakhawai nakabenta ka jing atho ha ka nongba bakdeda ka badan hapo irang. Kasingi ka bakamen kala kalalang penban kasingi ka jing ambriu ha ka bada ki spangun ki nonglet sa ka jing khawai songkurim kiladu no ya ka jing em jangki. Kadaw kalong ba latang ya ki kenja pataka ki badan ki rong ki bai tenan. Henrei kading na kini ki bom pataka ki labam du no sendan ya ka hol bat ki briu ki bompoi perkhat ki ladu no ya ka jing em jangki. Kabak deda kadei kahwei na ki kentot jang kanong ba balatim ha ka testament berim kum kanong ba ni nebe. Ki briu ki basang basa ha ka ne kasnang ki de ki kristan. Ha ka singi babut ha ka jaka ba ka jing khawai bat ka jing lek kemen kandang ya biteng penban kala long no ka singi bandej antep ya ki babun. Dongin duai kerpang ya ki para bengen ki baladu no ya ki bahieng bahasem jengki nakane ka jingjia.